Da ka jingkmen, pdiang burom ka seng HITO ïa baroh ki nongshim bynta ha ka National Bench Press Championship 2021. Lah ban kdew ba kane ka dei ka sien kaba nyngkong ba ki nongshim bynta ha kane ka lympung ïakop kin wanrah ïa ka takma rupa bad takma rnong. Ha kane ka sngi la pynkup burom ïa baroh ki nongshim bynta khnang ban pynshlur ïa kiwei pat ki nongshim bynta ka jylla ban nang pyrshang tyngeh ha ki lympung ki ban sa long ha ki snem ban wan. Nyngkong eh nga ai nguh sha U Blei ba la bi la sumar bad ba nga la poi ha kane ka kyrdan kaba ïoh kyrdan kaba ha. Ba nga kyntu ruh ïa kine ki longkmie ha ka ri jong ngi ba kin kham bun ba kin shim bynta ba long lem kiwei kiwei ki jylla. Kiba bun shisha ki longkmie, ki khynnah, ki samla, ki mih shakhmat. Ki bun, ki don 14 ngut. Te ba nyngkong nga sngewbha ban ai ka jingkhublei ba kyrpang haduh katta ïa ka seng bhalang, seng trei mon seng bha ka HITO kaba la shim ïa kane ka sienjam ban wan shaduh sha airport ban wan shaw ïa kine ki, ïa i Kong Angel bad u Bah Anas ba la wanrah ïa ka nam ka burom ïa ka jylla, ïa ka district. Te kumba nga ju ong barabor ba ka jylla Meghalaya jong ngi kam duna shuh haba bun ki sap. Ta ka dei ka put ka tem, ka rwai ka siaw, khamtam ka kam sports. Ha ka sports ruh ki samla kynthei bad shynrang na ka jylla ki long kiba khlaiñ haduh katta. Hynrei kaei kaba duna ma ngi, nga shu ong barabor ka dei duna tang ka jingai mynsiem, ka jingïaineh bad ka jingduna ha ka jingshah ktien lynti lane ha ki nongïalam. Te lyngba kane ka jingjop, wat la ka dei ka sien ba nyngkong na ka bynta ka jylla Meghalaya ba ngin leit ïashim bynta ha ka national level ïa kane ka powerlifting championship. Hynrei 10 ngut ngi ïa mih nangne bad na pdeng 10 ngut ar tylli u soh ngi la lah ban wanrah. Te kaei ka jingkyrmen nangne shakhmat ka long ba ngi encourage, ngi ai mynsiem ïa bun ki khynnah samla kynthei bad shynrang wat ki rangbah ruh, namar ha kane ka powerlifting championship ym dei tang ki khynnah samla ne ki barit ba lah ban shim bynta. Hynrei wat ki tymmen ki san, ki longkmie longkpa ruh, kumba ngi i hangne kaei kaba ai mynsiem tam ïa ngi da ngi poi hangtei ka long ba ka jylla. Kane ka dei ka sien kaba ar kaba ngin leit na bynta ka bench press competition. Hynrei kaba nyngkong eh ka dei hapoh, ka dei ka powerlifting, ka dei hapoh Kerala. Nangta kaba ar ka dei hapoh South India. Bad ka dei ka bench press ka dei 2018 hapoh Delhi, bad mynta ka dei hapoh Goa, ka dei ka sien kaba ar na ka bench press competition. Game. Ka dei ka sien nyngkong eh jong ka Meghalaya powerlifting India ba ki ïoh ba ki medals. Sien nyngkong eh. Te ba. Oh, halor kane. Ma ngi shane ka kham thari, ngi kham duna halor ki kum ki tiar. Ki tiar, ki plate shitei bad shane ki ïapher. Te ngim lah ban choose kawei kaba ngi lah shane bad shatei. Ïoh ngim lah shatei. Nangta shibun shibun ki jingduna. Te kaba nga kwah ban ong ïa kiwei kiba, ki kwah ban join ban wan ïasoh lang bad ngi ïa ka Meghalaya Powerlifting Fitness Association, lah ban wan, namar ngin lah ban ïoh shuh shibun ki medals ba na bynta ka state jong ngi. Phi na ka sorkar, ïoh ïa khyndiat, don hi khyndiat ïoh. Nangta na ki riew shimet, nangta na ka seng jong ngi ka HITO. Baroh hi ki jylla hangne ka ri India jong ngi. Te ki participant ki la poi sha ka 1600 tam. Te na kawei kawei ka weight category kin don beit 30, namar ba don u ba nyngkong ba ar u lah ban participate. 30, 25 shijrong. Te kam dei ba suk ban jop ïa ka national. Ïa prepare kumno kumno 3 years kumno. Ki bit ba